Usamla San Kupar Singkli Ubadairu Managing Director jangka LL Yon Institute ulayok ban pleno ekaslam jinghikai komputer hakasnong Watson on New Jirang Riboy District. Ya kata kaslam la play henen kasngi ka kharpratari ujemang arhajar arpuar hakabalawan ban play du MLA ka Jirang constituency uba sosthino sotun kumu kongsan harengkat uba Victor Rani MDC Jirang kumu sembut kongsan usiem hima Jirang upa em archwalang bat kiwe. Kumban supen kenmau ke LL Yon Institute kalalong ka wene kishnat ajing hikai shikikun samla hathem ribhoy ban kentiu ki samla bakin kenjo shakathong hakajing imjongki. Yakane ka institute la sandur da usamla san kupar singkli wene ki samla ubala yo ijngai na kabantaki para samla ban plela plelenti yaki ban yo ekajing hikai na kabantaka lawai jongki khamtam e hakishnong bajingai na ki jakasor bat kabakta yakayo ka kot ki samla. Bat nakaliang UMLA kum kadak ban syakrilang ula senyang daki kor komputer ban penwandur susu yakatai ka institute. Bunsin kikun samla ke jongi kido e kalat kalenti habakawan kanu ka back and post ke post ke barit lani ke post ke bahe lani kanu ke post ke ba play kalat kalenti hagani ka snong ke jongi la kalong hak office jong video la kalong hak office jong kinu ki department Henry kido ya kejimentoy namar ba ngimdon ya kita ki qualified candidate kiba ladon ni kita ki certificate kiba pair na kabenta ba maki ken la ban apply na kabenta kanu ka kam la kalong hakum ki data kembalapan pawi MDC ki data entry operators la kalong hakino ki benta ki post kiba maki ken haban lek wat ka post kiba retro menta bunsin ki pan be ka experience ki pan be ka jingtip ka jingla ki pan ka certificate kiba maki ki don lingba kanu ka institute te lingba ka jingdon jogene ka LL Institute aiba ki khun samla nagene ka than kinwan ban sim ya ka kabu ka basha banyo ikani ka training hakani ka institute na ka jongi ki institution chane jing sha ngim dei ki institution ki ba biang babit ba biang kom kiwi mo andre wat hanong po ro gede building ke bang simwai he andre ka don ka mensim ka bakwa ban syakri khamtam sik tong no kendong ki ba don kam sisa namar ngi don ki khna ki ban na ki ni thai na jirang na pathar khma ki ba wan ban pule sate support nong po te ka pelong yangi ba balai bakin wan satu sate namar ban bakin wan sate ke jinglut namno daduna sam sepak dengka te ka fees kila si lupa ka baram te de na kata daw ngi syong man perkhat pang wan ra no syane bat ha ka jing kendu lang ba i sar so tun nia pentit dia mi isa kata ka jingmut bat iru iso yahap ya kata ka jing terwa ka jongi li kendu ya pak yem iso yahap ya kata bat ipen i yangi ya kalat klenti kumno bangin yo panwan ra ikan institute haga de kathain ke jongphi but khamtam e ya ke paim ke sempat ya belai peking ya ke bangin bu ikan institution haga ka jaka snong but de lamba ka ngit kamru bade lamba ke jingam ke sat ke jonglei ya ka bangi ngiwan kerpat khmat jongphi but phi pediang ye bangi ni don ke cingtumu ban syakri lem ya ki para samla ki jongi syakri ki than ki jongi te tang tak tahi nakaleng ki jonga ko beli